festival karam bat ke sokoi di jenja. Kumshi benta jangka International Day for Persons with Disabilities lapenlong ya ka program Mawkyrwat ringkat ka jing pensyai halor ki hok bat ki jing no sinyang da ki brio ki bedon jing duna ha ki department ki officer ka District Legal Service Authority ki la banjur halor ka jing don kam ban kentup lang ki hok kat kum ka an bat ki jing yo jing hikai na ka benta ki brio ki bedon jing duna ha ki department u Chief Legal Aid Defence Council UN Hasha ulakren halor ka hok jong ki brio ki badan jing duna haki department kamtam haki jaka puli haka baki yo ya ka jing puli nado ka hendrusnem hado ka khat prasnem karta kum ki wei ki khna ki babiang nadong sadong haki department jong ki ba yo ya ka jing puli nado ka hendrusnem hado ka khat hendrusnem karta kani ka free and first education ka ay ka karta ka panadun rio hado ka sausnem ba yo ya tika jing puli Kebash